narum payu neoskum ka chananam daki padba ka briu neotar namar ka jingsong khia men simlem haba shem bat yo I ka jinglong jingman ha ka jilla kham tam lei ya ka mat ka baya dei bat ka jingjlei ka jong udrok bat ka kiat UMP ka Shillong Dr. Ricky AJ Sengkon daladi menen ka sngi ulalai bani shem markmat yo menteri ka sarkar jilla badi khmi ya ka tanat social welfare uba polling do haba krem kinang thok khubor hadin baladep banya kendo yo ba pol na kaliang u Dr. Sengkon upentip bahakani ka jingwan banya kendo jong u ulayo banyak keren ya kamat kham tam ka bayadai bar ka jingjel lei bah ka jong udrok halor kani ka jing ya kendo Dr. Sengkon upentip bola ai jingmut hau ba pol ba da kumju sya ka sarkar jelaru pan pentip ba ka dan ka National Institute of Social Defense ka bahang ni upasat ya la ka jingmut la ka long ni em ban dan lem kum kani ka shlem traikam hang ni hapo ka jela haba kali syapang ka ILP u Dr. Sengkon ulapan pau bai kani kamat ru un sapen kre ban sim khia na kaliang ka jong u nrei ka bai kamat ka bau Dr. Sengkon u kham sngo khia ka long ka jing yai beteng jong ka jing ti bat khai be a nyu do yong hang ni hapo ka jella ka balakta e ka jella bat kumju ya ka mai mariang ka ba hadu kini kisngi ki ba menta kani ka kambe an kadang yai jellai halor kani u Dr. Sengkon ulapan pau ba un sa sim khia ban ya kren bat menteri badai khmi ya kani ka tanat